para lokane ke de ke jing to khana sapang we khona ubaju cha tim cha mai hakik mi ba ka jong o ba ofil man laos nem ha ka jing pule ka jong o wat ha ka class 4 ru chong ro nang tang ban pule ban tho ro han re wal da nang ban tho ban pule ro udan pat da ka we pat ka sap ka ba ai kar pang oble o ya ka ne ke jing to khana la sim na ka we ka plim ka ba kar tang tari samin par ka ba la pen lai pe ba akas nem arjar khat hen yo tungi ni pe no sapang ka ne ka film ka stang gum ne Neu deu aisan udeu khana ba pule ha class 4 malla ka snem uju fil han re ki no hai kai ka jong o kipin kyu ju bore ka class ka jong o wat ha ba u fil ro malla ka sngi ha ba u wan na school uju le kar ke ban yo le kai ya ke kam ki ba us neu tana ka kmi ke jong o ka ba ka teng ka maya ha ba ka yo I ba u shim ya ka jing bam klem da sai ti kala pan sange yu bat kala pha sai ti shwa yu ha shwa ban bam ya ka ta ka jing bam hade nang ta la wan u men jong u ba ka teng u yo han udeu khna school u bastan ula wan bad ula pan I ha ka kmi ka jong o yaki mak ka ba u yo ha ka jing le test ka jong o madula klina u isan yaki mak ka ba u yo ha ka jing le test ka jong o han rei u isan tre ban ye tho ula le ban ya le kai bat ki para lak jong o ha ka jing ye le cricket ka jong ke u isan na mar ba nang bat ka wang I ka bol ula ka wang ye ka shorot usan jid ula pha wa di u ya ka ta ka bol han rei tre ha ka ta ka por ke li ye cho hadin ka ta ka jing ye cho ka jong ke Isan ula mare sayeng bad ula kenjar ya kita ki khiu sentiu hadin kata ka jing ye cho ka jong ke ka kmi jong usan jib kalwan ye tho ya ki mi ki pa ka jong o ukpa jong ula sneu bitar bad ula thap I o usan jib ula ye tho ba u isan ula sho I o bad ula tare kata ka sopti ka jong o u isan ula sneu bitar I o bad ula khta khti I o ki mi ki pa ka jong o kilatani o ukpa jong ula mut ban thap I o namar ba dei cha ka kmi ka jong o ula khi pan ban I o pa jong ula sneu bitar bar ulong kat no ka jing klem akor ka jong o ular khi bar ular no ro ban ye sho brio wad hakmat ka jong ki ro akmi ka jong o kala isen e o bat kala sneng I o ba de so ban ye le kai bar on ranjit bat kala pha yu ba le sum no hakata ka jing sum ka jong o ula ko bi ranjit la da udang no ban wan biang unsa kurano ayu hadin kata ka kmi ka jong o kala pung khoi ya kata ka snam na ka met ka jong o uluklina ko pa jong o shano un lei ipa jong u le penting I u ula ong I u un sa le no ka chaba u poi nom wan ying sho na mar ka jing sarong ga jong u wishan hakata ka por ula ting yo ipa jong ki un e yiki ula yam bad ula karpa ya ipa jong u ba un map no I u bad ula ong I u ba ya sho sho na do mta ka sngi ka kami ka jong u kala pan sange ya kata ka jing yam ka jong u bad ka le tho yu ipa jong u un le tre e ri ki haka post step pat ipa jong u dang step ula le tre uyo handang step ula ki ula pendab ya kamram ka jong o andala de ka por school ula le school no kat bau isan udang thia ha ka jing thia ka kmi ka jong o kala wan ban ben ki thia yu da ka jing ker ke kala pangkhre yu ba un le school no ya un slam haden ba kala de ban pangkhre yu kala le bo no yu ula shong da ka boss andaw la boys school na marba ka jing chakhlia jong ka duty ka jong o ula cha pen yeng charot hapo kelas ka jong ki namar ba usan u klem sngap ya ka jing batai jong ka no hikai kala pen yengi u bat kala pha pule u na ka kot ka jong u namar ba nang ban pule ula ong ka no hikai ka jong u kita ki badan ha ka kot ka jong u ki shat ka no hikai ka jong u kala sneu phlai ka ta bat kala pha pule u ya kita ka ba shat hang taw la pule bla bla ka no hikai ka jong u kala sneu bitari u bat kala pen mi u shabar Wisan hakata ka por u klem sneu le rany ula sneu kmen ban ba u yo ban mi chabar andala kut kata ka kelas kita ki para lok ka jong u klekren be ni u ba ula chapan chitom hakanong hikai hade nang taw la phetto na school ula likai kaleng andala de ka por ula le phai no ching haying ka kmi ka jong u kala pha pan de bi u yaki homework ka jong u hakata ka jing tho ka jong u kaliyo I sibon ka jing bakala ka jong u bat kaliyo I ro om I tho I thao yaki dak tho ka jong u haka por men met hashwa bakin thia u isan o le tho ya o hammen jong o ba men ne u klem chong class ba ul karpa di o ba on yarab ban tho lip absent da ka ba chu thok u yo hanu lokali o ba le u klem chong class chano u le u isan o le tho u ba u chu le kai cha surok u yo hanu la ong yu ba le u le kumta on sia tho no ye ki mi ki pa ka jong ke kumta da ka jing peting jong u yo han lo karpa di o ba om de ban ye tho ya ki mi ki pa ka jong ki yo un cha mai no andaw la po cha school la pha sai ni kata ka diary ka jong u ai daw ba u don ka jing pang khret bat ka jar ho kata ka no hi kai ka la nge ju bat ka la kali u
udang don jingpang sei menta uisan hakata kapor ulale salak ulale kumba udan jingpang hadin kata gano hikai kala itesi ki haba uyo iya ke jingli ke banang kong ula kan mau ku video game ke ba ujupe ula tarai kata ke jingli kumba long ha ke video line multiply kandai uyo line usnio de ba ya kata ke jubab ke jong o andau de po heying kikmi ki pa ke jong o klio iu ya ke jing absent ke jong o chisngi ba u klem late school ya kata ke jing tho ke jong o ba ula ta de ka na ka diary ke jong o ukpa jong ula kli u chano ulej ba u pep school chisngi bad ula kli u mano ba tho ya kata ke jing absent ke jong o an reu isan not ban ni tho ukpa jong o ha kata ka por ula bitar bad ula thap iu hakasngi ke babot kikmi ki pa ke jong o klasa khot bane kan do bad ka principal halor ka jing phet to ke jong o na school ba chibon ki jing complain na ke no hikai ba uju penthut ya ka class barabor bad ke le thoro watang yau sen lai sen ki khandai ro uyo lai tang ya utaro untip show ke le tho ya ka spelling ro nang bad ya ka handwriting jong o ro i tho i thau da kita ki jing complain jong kita ke no hikai ka principal jong kata ka school kala ong iki ukhun jong ke arsnem ulasa class hakajo bat kala ong iki dang don ki wepat ki school ke babaha ki bala ban hikai u da kita ki jing ong jong kata ka principal ki la leino anda gla po hiying okpa jong u isan ula pun sa principal jong ka wepat ka school ban pelai school no u shawe akmi jong isan kala ong iu pakim de ban phai us ka wepat ka school ula ong ika bale pim yo sneu se ya ka jing kren jong ka principal la da udang ne hajo samantau snem ro kin sa pen phil yu uisan ula bitar bat ula ong tre ban le school shawe ba kwa ban sa chngai ne ki pa jong u hakata ka por ula mai u namar ba unut ban ya pen phai khtien bat u bat da ka jing pe pen he pelum khmat ka jong u uisan hakata ka por ula yam bat ula krapa dia pa jong u ba unsa iu ba on late school hakajo hi ka school hanre pa jong o kwa so ban pan late school iu hajo kumta ula pha school no iu shawe kel pen chong hostel iu hakata ka jing chong hostel jong uisan ula sneo dio gum sem ba u haban sa chajngai na ki kimi ki pa ka jong o kumjo ka kimi ka jong uro kala jaw ummat tang ba kin le kumno u hab hi ban wat ya ka jing start hakata ka jing chong hostel ka jong o uisan tre sho ban bam bat yo thea yo dem ula yamba ula changai na ki kimi ki pa ka jong o kum ba ju long ki we pat ki khana ka kimi ka jong o haying haba ka pe ya ka ta ka jing draw ka jong o ka sneu kumba ki be yu ne ying kala panjau umat si sha ya ka sneu kumba ki la do yu haba class na marba u klem sngap ya ka jing patai jong no hikai utaw no hikai ula kawang yu do shock bat ula sempat ya u da udeng ki para kelas ke jong o haba ki yo i ya ke jing cha sempat ke jong o kala pelong ki ban chepting ha ke jing le mach pas ke jong ki pat namar ba u klem le ba ula cha ta no charu ha ke we pat ke kelas ke jong ki da ke jing batai jong o no hikai de ka ten english bat ula batai ro da ke jing stat ka kli ke cha beng ke jong o ke leking da ka ta ke jing ting ke kli ke jong o ule yo i kumba kita kidang ke la kala khong pong bat ke la kan ria chaka nalor kita ula cha tim cha mai ro hau we pat uno hikai namar ba ka jing sneu jong ki dak tho ko jong o haba upe ya kita ki dak tho ko jong o ulyo i ki kumba ki la phet se jangai kumtaw la sneu bitar ula tar ar liang ya ki kot ki sla ko jong o bat ula pan pai ya ki tiar gitar ko jong o kumjo ula bread ya ki kot ko jong o bat ula bread ro ya kapla ko jong o ulyo i kumba lawan ki dak ki balong khniang ki lawan ban pan thut i u la sneu bitar bat ula roi dak chaklia ya ki kot ki sla ko jong o bat ula roi dak ro ha ka blackboard andau no hikai ulyo i ya ki copy ke jong o ki bang chaklia ula karen be ni u bat ki para class ke jong o clear ki be ni u da kata ka chin cha ar ki beng ke jong o ula phet cha hostel anda lawan ki bahaying ke jong o ula pli ke jing khang bat ula phet cha jangai ne ki hang ta ki bahaying ke jong o ki la bode ni u ula mare talawiare kata ka madan haden kata wat ya o hammen jong o ro tre sho ban kren nang ta ka mi ka jong o kelas neng i u ba de ban long u khana baduki u hammen jong u ula ai u ye kitiar le kai han rei u su sim tang te ye kita kitiar ha ka me jong kata ka sngi uisan lu yo ban ya sa bat ki mi pa ka jong o ha ka sngi ka babut ban ki la le bo biang i u cha ka school ka jong o ha school isan u la ying ha ka kan ro jong ka school ula par khat khu slai anda lawan para lok ba i jong o u rajan
ulah pha hiari u na kata konro uting yo unham kat ba udang le chajan jong u hakata kapor ulah kelon wisan ulio u ba ulah kelon ulah hiar nang ta bat ulah yara ban penying yo ura jan ul kli u bale yu ying hang ta han reu klem yo tho nang ta ulah khodi u ban rung no cha class bat uli tho ru u ba kli yo ya nong hai kai ba thamai ka chaka jong u no hai kai holkar jong ke tau no hikai ba thamai jong ki uba kerteng uram chankar hakata ka sngi banang kong uwan hikai hakata ka school ulaput ulatem de kasur bat ulat chat ulakamen baro kita khna hangta keles new tanat bat keles new komen kliya chat bat u lai no tang isan badang don haka jing new si hadin kata ule chim class ki ulapha le drawing ki baro kita khna kliya draw lai no tang isan umtre ban draw tau no hikai ulakali u bali draw han reu khlem ye tho ki para class ko jong u kli tho ba u kwa ban le ying u lo ong u to le la da sneu tanat ban ro ro ka biang he haden balawai school ka kmi ka jong u ka la phone cho u han reu tre ban kren ni ka tang chicken tin ro ka kmi ka jong u ka le tho ya pa jong u ba u khlem kren ni ka wat tang chicken tin ro tem nan kishor u lo ong ka le kin sa lech pi no u ha ka te yo ko ban wan school u taw no hikai u yo u ba u la cha pan mi sabar ulakli u jia u han reu khlem ju ba bi u haden malawai ka school to no hikai ulakli na urajan jia u ya wisan ba u cha pan mi manne sabar urajan ulei thoi u namar ba wisan nang tang ban tho ban pule wala da u yale teng ero bat ki copy jong u ro ki ba u pha ka rang chibun ka jing cha pom bat ka jing cha roi lan rong sa taw no hikai ulas new plai kata haden kata ulai school ula lecture ki copy ka jong u hang tau li yo chibun kita ke jing cha pom bat li yo ro chibun ke jing bakala jong u ha ka spelling bat ke jing tho dak ka jong u ro la tho mar khong pong haden ka tau le ya kan do bat ki kimi ki pa ka jong u uli thu ki phang ke jing jong u isan bat ula pan pe ki copy jong u ka ba ule ha ka school ba man shwa ha ki ta ki copy jong u ro u yo ki jo hi ki jing bakala ka jong u bat uli yo ya ki jing draw jong u isan ula pe ki ta ki jing draw ka jong u chibun ki be tanan kilapan berkat yu badulong yiki kilabaklaban pele yu hakata kalenti khpa jong isan ulong yu bakim don la cho da kawe ude hi ban pule uno hikai ule thu yiki wala da u chong class 4 ro upat nang tang ya u abc ro na kata kadaw u chem như nge ban tho bat ban spelling badulapan i ro yiki ya kata ke jing bakla ka jong o khpa jong isan ulong yaw no hikai la da nang tang ban tho ban pule ka ba ban pendam school no yu nói kai hakata ka por ulas new bita dia kata ka jing ong ko jong u ulas chim ye ka we ka sanduk tiar ul pha pulei u ya kita ki dak shena khwa jong usan ul ong u un tip kum no ban pulei ya ki dak shena teu nói kai ul ong u da da me chem jing e ban pulei ya ki ne ki dak me di ban seo thoro ya ki jing e jong u isan da kata ki jing ong jong taw nói kai kala pan bar khat u ha pok la su nói kai ulei tho khana i khana chapang u Albert Einstein usainti super pau nam ule thu khana ki chapang ka jing im khana ka jong o ka bai srem ba bat u isan u ba chem jing e ha ka pulei ka puthi ha ka tho ka tar ha ka jing im khana ka jong o u isan ha ba u yos new ka ta ka jing ya thu khana jong taw noi kai ulas new thu ka ya de chapang ka jong o bat ula tho ru ya ki dak kumba u isan u tho mar khong pong kita khana baro hang ta ki don ha ka jing lango pakim la ban pulei ya kita ki dak tho kim tip ka e ka ba u no hi kai jong ki u tho namar ba u la tho mar khong pong an daw la bu da ka yit jan jong kita ki dak hang ta kita khana kliyo i ba u taw no hi kai jong ki u la tho da ka kerteng la jong haden balakut kata ka class u taw no hi kai u la ye tho ya uisan ma uru u de we ba chem jing e ha ka tho kata ha ka pulei ka puthi kumbal long hi uisan ha ka por khana ka jong o ha ka jing le school ka jong o wala da udan ya kita ka jing e ro da ka jing trace tong ka jong o ulai yo lat ban yeng ha khmat ka jong ki kum unong hi kai kum taw la ai men sem ya uisan ba de ban do jing kerman ma uru un sapoi hi ka thong jong ka jing jom la da u trace tong ha ka we pat ka sngi u taw no hi kai ulai lam kai ki khana school ka jong o ha ka ta ka jing ya le kai ka jong ke uisan uju sneu tanat ban chna ya ki tiar ka ba us sneu tanat te hakata ka sngi ula chna ya ka we ka leng bu ya ka ha ka kata ka leng ka jong u kala yai ha ka hang taw taw no hai kai ba ki tai khna gil i phla ya kata ka jing chna ka jong u ki khlem poi bar khat ba ula la ban chna kum kata ka leng ka chu yai hi ha kata ka khlem da don ma tor ha kata ka leng ka jong u
hadin kata utau no hikai ula ra ika chaying ula bu ika haying bad ula wan ban yetho yu principal chong kata ke school ke jong ke ula yetho yu ya ka sab ka ba u isan udon ka ba udon ya ka sab jing draw bat ke jing sna ya kitiar ke ba us newtonat bad ula yetho yu ya ki jing e jong u isan namar ba pati ba ya kidak kalabu jing e yu ban spelling ban tho ban pule kum tau la kerpa dia tau principal ban ipori u ban chim kelas kerpang na kumentau isan khnang ba unyo ban hikai u na basdang na duki abc khnang ba online na kejeng bakla haka spelling haka tho bad haka pule kum ta da kejeng kerpa jong uno hikai tau principal ula sai u tau no hikai ula hikai u na du abc yakin number bad kumno ban spelling bad ban tho sentence da kata kejeng hikai jong tau no hikai uisan ula sedang ban nang ban tho ba bad ban pule pa jong isan olawan bani kendo bad utau no hikai hadin kata ka jing ya kedo ka jong ke ula lej no uli yo i ya uisan ula pule ka jing tho ka badan ha notice board hang tau li yo i ya u khun jong o ba ula nang ban pule kal pen jau uman yu haba u yo sneu ba u khun jong u ula sedang ban nang ban pule ya ki jing tho te ha kata ka por ula lej no klem na keren ya u khun jong o ha ka wi pat ka sngi ha kata ka school ka jong ke kila pen long ka jing ya kop drawing ha kata ka jing ya draw ka jong ke barok kena skol keliasin benta kumjo kinong tre jong kata ke skol keliasin benta wisan hadin baula deb draw ya ke jing draw ke jong o uluwan ban samit cha umta uno hikai ke jong ke hang tau rio i ya kata ke jing draw jong utau no hikai jong ke ba u draw ya ke dur ke jong o anda kelia deb draw barok khoi kilapan menai ke result jong kinong job wisan ulong unong job ha kata ka drawing competition ke jong ke baru leyo ban sim ya kata ka award ke jong o kumunong job ha kata ka jing yakob ke jong ke wisan haka taka por kat no ulas nyukmen bat kat no us nyu borom ya uno hikai ujong ke kajing yam bat kajing jau umat jong wisan kade kadak jong kajing kemen ke jong o haka por baki yo sti summer holiday kikmi kikpa ke jong o kilawan ban shawi o kiliyo bani kendo bat kita kino hikai kilapen i ya kita kajing draw ke jong o kikmi kikpa ke jong o kat no gus nyukmen bat kat no gus nyu borom ya kita kino hikai ba ukun jong ke udon haka sab jing draw haswa bakin le no sesnong haka porchuti jong u isan utau no hikai ula krenia isan adin kata kila le no haswa bakin rung no hakale isan ula phai den bat ula mare pat kudob ya utau no hikai jong u kaburam ka bakraw ka le no sa no hikai bastat kane ku video kala kun no hang ne parlo haswa bangan pagkod kane ku video kane nga kwa banong banyo ya ka jing nang jing stan hindi ban long ki bat 3 bat 3 minute ban lada ngim don ya ke jing nang jing start ro ngim de ban do jing kermen ngi don la kasap ka ba ai kerpang ubele hangi hala ka jong kasap ban poi se kathong ngi de ban nang ban pendan ka me ki te tang ka ne snyo ba ya rap lem ban like ban share kum jo ban subscribe ngin si chem pat ha ko we pat ku video ko ble sibon